ban pawnam ha ki lad social media, bun ngut ki briew ki ju shim kabu da kaba leh ïa ki kam bakhraw ne ba shyrkhei, wat ban buh ïa la ka jingim ha ka jingma. Kawei ka video kaba sngewsih bad kaba la saphriang ha ka internet ka pyni ïa kawei ka kynthei kaba la shah rah noh ha ka wah Ganga. Kane ka jingjia ba sngewsih ka la jia ha ka 15 tarik u Ïaïong, ha ka por ba ka kynthei bad ka ïing ka sem jong ka ki dang wan jngohkai sha Uttarkashi, Uttarakhand. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por ba ka kynthei ka dang shna reels hajan Manikarnika Ghat. Kane ka jingjia kaba sngewsih kaba la record ha ka video ka la sdang ban saphriang ha ka internet.